Ka jing bombiang kar kompaniat ya ka jing lakai football jong ka Subroto Cup balapan long hambadan lakai jong ka NDSA nong pandang kino alam ka hanyo trap achik national movement hakashi tarik naitung habekran berkenang thok khubor kilapan pau ya ka jing sungkhya ka bajur uba Wilston so syang ulong bakum bakalong menta bun ki kimiki pa jong ki khana kim kwa ban pha ekikun banle ya shimenta nomar bagade ka por exam nangta ka jinglong jingman jong ka sung benang bat kiwe Hang ka por ngi pun ya ka jing sungkhya ha ka badai bat kani ka Subroto Mukherjee Cup football tournament menta usnam balai nomor bang la yo complain na babon giliang na ki kimi ki pa jong ikna school but what na ki no punya jong school bo pero peri ba hau pungos kasim district ba balai ka long nomor ba man la usnam ki jupun long ya kani ka jingele kai hakum kini ki banai ki ba jan borok ki school gidon exam kata kali ka half yearly examination lani ki second term kui week kerja exam tika pa kawan raya ka jing thot ha kali ka puli puthi nomor ba ki khna ki myo shu ban concentrate ha ka puli ni ki ni le kai football but kata kalong ba khamtam kar kum ka jing long jo ka mariang climate condition ni amo ru kam ya ha ba ban le kai kum ni po ka eryong ge ernget ka slap ka pria ka lapa lapsan ka umsau but kiwe nangta ngikwa ruban let kindiat ha ka bari bat kanega screening committee ka bapniat ya kanega Subroto Mukherjee Cup bali poisata nomor bakumbang i hagini ke social media hagini ki kindiat sing ada kalau mbak kanega screening kamsem lalong ka ba ajing bon ki school lade kinong school ki bai simenta hagini Subroto Cup bali kalau nomor ba kajing ka screening kalau ka balong kothan tang sipang bat ba kamlong ka bala ka ba ajing bon kata kalong ba dena mar kata ngi kum nakaliang kaseng ni singaw ban ajing mot ya katana ba dipay ya ka office jong ka district sport officer ba DSO bakin sung ba ban ai kam le ban kam janai ban kam kulut por ber kom le screening kam phera ta sim por arsing lai singiru hendrikin ai ya ka kinle ya ta screening ha kom ba dei bat bangi ajing mot ru ba kani ka screening committee kadai kidiban thau da kan ja body ke bolong independent kata kalong ba kim dei ban thop ki coach ki referee ni kinu peniat ki badon jige dei kinu school nama ba kawan ra ya ka jing bom hon ha ka ba dei bat kiwe ba school te ban le ya ka dei screening dun kam ban le ba kanang ba gin yo ru ya ki kena ki babiang ladangi penjongdor ladangi penjonong rem ha kata ka snem kha jongki kadai ban long bitek kum ka birth certificate lane na ka bantai ka nadar kata mu kadai ka dahar ka ten dira da ka tu ka birth certificate jongki ka badai ka original ka adhar card ru kadai original ki ong bahana kadai ka fake certificate ya kata ku ba na bilang ka sengi ng pau suci badle singi la banda waru ba kita kinong issue ya kum kita certificate ki ha banda issue biang ka wei ka adhar ka jo balada kita ki kata ka screening committee kalabba kita ki dokumen kilong fake kidei ban sim action ya kita ki kena bat ya kum kita ki school anuma ban chuong ba kani ka fake hilit no kata kamut ba katu ka fake certificate juki kinit pun kam fake biang sa shuwi kata kamu ban lo ada kilap ba kata certificate kilong fake kamut ba ki hab banda imda ong ya kata penjitom ri ki habi ban le ai ban penting ba kam dei ban dang jia kum ni chakamat nantang ipoi sa sakwi pagkabanta kata kalong bahag bari bat ka jagasa jong gini khna gi babani simenta ki school gi ba khamna kham jingai na ustai kum kin ni gi than rimuliang sutu bat ki wi school ba kham jingai ka fixture kalong ba kini le kai man laga singi tela ka kitna badi pe kam don motang ka jagasa nam da jongki kat no ngan chim sitom ga ban le thai le ban wan man laga singi dagi hajar gi penlut ti kat no ga lo ga jing dunong tinggi kerpat bikin subaban island ka jakasa kanu ka kamera ka bagalong ka bam kin pen kilesi kin pen krehi ndri tang ka jakasa ka labia ka ege bang sukya hando kata kalong har jinglong jingman jong kamadan mo ka playground haga jisha banile ka football bro si pertei ngitip banile ka football bang habile amanan tuan tito lara ngimyo e kata kamanan tuan babiang compare ndri ngini le para kamanan ka ba yahap dor yahap sur Andre lagi peit pat mentah hang ni anu pendeng. Kajakai lekai juga kena kalau long tikum ke pentor ke bah. Lani kalau long tikum ke pung
Tikin la kai kum no kai mukri khna. Bat kum kane ka jinglong jong kamadan kum no kai ngin yo ite khna ibadun sap. Ki khna ibat tebet cisa. Namar ka bol kanum le. Kum mede hok ban le. Ki khna kinung la ban le kai kum mede ban le kai. Kata kalong ba namar ba kamadan kamlong. Bat ngis nei don ki kni pa complain yang ngi ong ba ngin ki complain yang ngi ong ba ngim sha shu I khna bi le kai namar ba ngi tieng ki sa uri tieng ki sa man saw ngi tieng ki sa yo pang yu shu to ma ka swa pa ka kte. La don ki khna ki ba tnget ki khmat lalu gi kena gi ba buncet guru kom ti saar tat ba khata kumo omne ni kong ba kadai ke porlo exam tekin krekot ne kin le kai nang ta de lada ka skirne kalong ha ne guru kom don ki school gi bo yo tam nyongot don ki school gi bo yo full team mo kharwe ngur gi le kai lada gi school gi le nrungot ba kharwe ngur gi le kai ka tu ka school ba le kai nrungot kan cha thap de gi pho gol ti kan no ka jing cha borom ya ka tu ka team ti ka tu ka team hi kan sngo ngatrai kanam dia kajing suram kajing sekolah ran lada mudur lada manga ada coach baca tep sipor pogol ngan hap Thailand tika tuka tim kan sengo leran tina maka tangi aji mud dia kan screening committee balada gitu gi kena kim yo full set karo ingot kemun baki day ban one replace de wi pergi kena ki badang biang kasnem with valid document nangta Hagabadi ban asami ki notes ki school ban wani simenta hagane super tu kopru ni ajimot ye kitna bari pay bakin suba ban ai ya ka por khamjalan ban poi ki sithi khambyang por khnang ba ki school ru ki la ban jet ki khna kin check i tu ki certificate bar khoi ba ki de ki ba byang ki ba bet ki ba dangyo bar kum de umda kna mi la pun kre namar balada ka sithi ka wan menta last date la sisni ti kumno kin la ban long ti la kumno ibu por subo bulu mala kum tu arti yo mo singa lawan pediang ba kadang yahap namar boleh don dulu ki katok ne ki ba ki brio ki kran churum chaneng ba ka ba flop tam kadai ka screening committee ba ukhna don to hikai ki ba ong kumno ngilongo ya ne screening committee ba women under 17 dong yo ka ba uparapat umyo sho kalong ka igi ba panlango adu kata bangin tip bagi usngo i bakum kita lada ka dei ka basisha lada ka dei ka basutok te kata ngin mak nong kata dan ru ki boy tu ingi ki ong ba menship sna mulai ka under 14 mentau sna mulai ka under 17 jadi jek te ha ka sisnam kata ka snam ju khna kala ko ban ki war snam le snam kolong bas ngau lu abi na kata kata ibu ka jing kerpat sya ka tna de pe bakin subah ban pe ikini ki berkoi ki nong bi renti kamadan geli mulong hi ka ba ya seriam ka ba ya hab ngintip ya kata kumno beli bele andai ngikirman bele se ha next year kin organize ke tournament agar kom ba khamba agar kom ba khamdei agar ta kijing aji mut jungi ada kilongi badai pediang ban penbe ini mulumala mo kamadan dul dang imio na ba ti bahagina la repairing ya tu tap siap tap ki kenca khendo siap ba gitu tleu nang ta ot itu plang bala jrong ru nang ba kan long ka ba kham itnat ken kana mangin yo ikna dun sap ban represent ya ka district of state level na kamanta ki school pat ngi aji mutang kumne ba ki school sngobha ba ken ya penkre bha ya kadika tournament daga ba kin jet bhai ki certificate ju ki kana select bhai kana jet ba pek bha check bhai certificate ba kim de ban long ki ba bakala kim de ban long ki ba top bar kumne kumtai namar ngi yu jintep man kasnam man kapor don ki be thu hana ba ki khana ume le kai har teng jung tu wei ko teng jung tu wei bung ta ta te ngi kerpat ki school ba kin su ba ba nginom ai lak chu ikini ki ba kin long rum ram gini le kai hok bai bar khoi ki school gini simantara ka hok ka jingjop kondong hi da ka hok ka jingram ko long hi da ka hok kata ka long ba nginom su peri kata ndrei nginio pa di da ki khana hi ba byang ki khana hi ba don sap na kam ta ban yesimanta hapo state level bless you